Kublai yapi baro. Saya sisian ngi priang subha beng yapi. Hakane ka channel puli khobor sngap sipang. Kimat bakongsan menta ka sngi kar phanyotrik nailar sngi sejain namau por. Dr. Mukul udai ban puli benia bha ya ka MRSSA ka kentin entry but exit kamdon hakaan dai CM. Kentu ka HANM ya kinong tapwut wat pensyong dori ladi bat ka klik sniang. Betha menteri ban lum ya ki BDO bam yo bha ka jeng trei sispa sngi. Usamla ya kun persya uranium unmi naranikor ha u arhajar arpulai. Sedang ya ki biang kiseng hagaro. Yo khusnam kanong reption rai bat unong seng ya kajaka puli na ulat. Pinmana ka sarkar bande siteng dor ya ka dawai sbo. Yo khusnam ka maulenong kum kajaka jungok kai perthai be itanat tam hakari India. Khendiat ki khubor nang ne. Usamla ya kun persya uranium unmi naranikor ha u arhajar arpulai. Usamla marking golf lingdo langrin ubalaya dan benta banyak ki persya uranium nadu ba udang news nam karta menta ulapen kre ban mi madan banyak aireng haka election MLA naranikor ha usnam arhajar arpulai. Usamla marking ar penyus nam karta udai na kasnong waha kaji ulapen dep ya ka BA nangta ya ka ITI bat kiwei de ki kam bat menta utre kam lajong. Udai ukhun jong iba Tenderson merthong bat kakong Delbi Deris lingdo langrin. Kum ubri ubalamat ya ka jing nadu ba udang red bantrei hakikar khana maramot kali bat kalej puli artat. Umarking uang nut bantrei sitom banyakhun persya ya UMLA bamenta uba Pius Marwen bat ya UMLA barim Martin Dango. Habaya keren bat umapor umarking ulayathu baha kapor ba udang news nam karta ulalej but ya ki hinmen jong u syadom yasyat hakapor ba uba hoping stone lingdo ulalej ya kendu ya imei spiliti lingdo langren banyak keren halor kajing persya uranium kayeng kasem jongi kadai kayeng kabayang scam ha kajing persya uranium ulaong da kabapen ken mau bakumno kum kayeng ringkat kinong yalam KSU kilayang rangba hakapor bajur bha kajing penbor ti uranium hakapor balong CEM uba HS sila ngilasya berngem ngilasya thambor henre ngem syam laken randin banyang hakanong rem ban omsya dalai ya kajing ti uranium ulayathu bahadin ba ulasamla ulalong udukot jong kaseng KSU bat ulabat ru kum unong kitkam haka KSU Southwest Khasi Hills District hakapor balong presiden uba Samuel Jurwa ya ka KSU nangta ulalong ru kum uwei na kinong kitkam kalangrin Youth Welfare Association LYWA kaseng kabalayang lang bat ka KSU ban persya ya ka jingti uranium uni usamla ompat syam lapen pau banakano ka parti uni aireng hakane ka election sakane ka khubor pinbena ka sarkar bande siteng dor ya ka dawai sebo ka sarkar jella ka sngi thoding kala pentep pajba baya ka sebo dawai ban pendan kam hakikat tu katne ki benta jong ka jella ki bela itu da katenat karep karyang ka sarkar jella on yo tang na ka office trekam jong ka Meghalaya State Cooperative Marketing and Consumers Federation Limited Mikofed katkum ka jing pentep ka sarkar kane ka jing de ya ki sebo dawai kalong kum si benta banyele ban poi pat sya ka rukom rep ka baklem pendan kam dawai sebo Kami Mikofed kan kit ya kadawai sebo naka Indian Farmers Fertilizers Cooperative Limited IFFCO nagohati bat ban penpoi sya kinong rep. Ka sarkar jela kalabatai syai ba kadawai sebo kalong kabarem dor hakador yo. Bat kumba kalong menta kalong kabarem bha bat kani kalabu jing ya kinong rep. Ka jela ban weng ya kani ka jing ka sarkar kalapsim ya karai banyarap da kabadi siteng dor. Kani kalong banyarap ya kinong rep bakin kieu haka kamai kaji jongki. Haka bayadai bat kador jong kadawai sebo ka sarkar kalasim ya karai banyarap siteng dor ya kinong rep kajela bakin yo ya kajing mentoy. Ong u Dr. Vijay Kumar D ubapej ya katenat kooperatif ka sarkar jela. Sakane kawai pat ka khubor. Yo khusnam kamaulenong kum kajaka jungok kai perthai ba itanat tam hari India. Kasurok shulong sora ka ba itanat tam ha India. Kasinong maulenong kabala bananam bha kum kasnong kabakhoy tam hadoba Asia kalayo sa kawaipat kanam bat menta ka kenti kani kasnong kalayo khur ya katakama rupa kum kajaka jungok kai kaba itanat tam hari India lani ka best eco tourism destination ya kani ka khusnam la penkup sa kinong mikmat ka sarkar Meghalaya haka jingsam ya ka Outlook Traveler Awards arhajar arpuar bala penlong New Delhi Dangshan kajing ya kani ka khusnam Outlook Traveler Awards kalong hadin bala bisar benia ya kani kasnong kum kawai na kijaka ba kinong syang suwari kijutuit bha bat naba kani kasnong kalapaw ha haka karkhana jungok kai perthai ya kinong yo khusnam
lajit da ka kenhuan ki riu syampang na keleng kari batna ki agensi jong ka sarkar da ka pensyong nong rem katkum ka jing paunam hakikam jong akai perthai ya ka khusnam la IT da union minister jong ka tanat tourism and culture bat ka development of northeastern region of India uji Kishan Reddy nalor ka sinong malonong ki weipat ki jaka bapaunam ha Meghalaya ki balarung ha kani kathup ka dairu ka surok ka bapenyaso na Shillong syasora ka bala syajit kum ka surok ka ba itanat tam ha India ha bapen pau ka jing smokumen halor kani ka jing yo khusnam menteri rang ba ka jela u Konrad ke sangma ulaong ba ka kam jung akai perthai kalanang keu syaphrang bat kalawanra ya ka roi kapar sya kisnong nong kendong ka sarkar jungi kala trei sitom hakini ki sausnem bala letno banra sajrong ya ka jilla Meghalaya kum ka jilla ka bapaunam ha ka jingdon jong ki jaka jung akai perthai ba itanan kani ka khusnam bala ai da ka outlook traveler kanlong kum ka sabut ka bapin sisya halor kani ka jing trei sitom ngati kena ba ka jilla Meghalaya kan sanang keu syaphrang bat kan nang yai pau kum ka jaka jung akai perthai ka ba itanat tam omtang ha India Henry wat ha ka perthai barok kawei ong usangma Bansna pen bahaya ki jaka jung akai perthai kadai ka thong jong kani ka sarkar ka bamenta ka sarkar MDA balayalam da Konrad sangma kalamang pisa ban kentiu shu ya ki kam jung akai perthai khnang ban kentiu ya ka yo ka kot ha ka jela ha usnam arithar khatsan ka sinong maulonong ka bahap hapo ka East Khasi Hills district kalayo ya ka jing ithu na ka sarkar pedeng kum ka role model village lani kum ka sinong ka bapin I nuksa ya ka jingle khuj ha kiri barok kawei sa ki khubor na unong sanhima yo khanglat ki pulit ki BSF ya kinong Bangladesh bamudrung sa East Jaintia Hills sya kem ar ki pulit ka umkiang bat rata cara ha East Jaintia Hills harangkat ka jing etrelang bat ki BSF ha ka sngi thoding ki layo ban khanglat ya ka jing thmu jong shi kunhun kinong Bangladesh ban wanrung tu sa India bat ki layo kem ya arngut kinong Bangladesh ki bajudan kti ban penrung tu ya ki parari sa India kat ba ki wei ki la lait phet bat lait phai shala ka jong kari ha ukurwa khubor USP ka East Jaintia Hills Ujagal Singh Dhanau ulaong bahadien ba kalayo ya ka jingtip ka pabenia ki pulit ka umkiang bat rata cara lembat ki BSF hapo ka jingelam usab inspector S Buam ki lapenlong ya ka jingkhendra bat ha kapor kum bakhat arbaji mensngi ki layo ya shikenhun kinong Bangladesh ha ka wei ka khlaw ka badon markhap bat ukhaput hajan ka sinong pirta kuna ha kani ka jingkhendra ki layo kem ya arngut kinong Bangladesh kat ba ki weipat kila phet bat leit rung biang shala uput usam USP ulaong ba ki arngut ki bala syakem ki kentup ya umisba udin life nem bat ubadrul alom life nem bat kini kidai nakasnong darpo nagar kabahap hathanat kanai ghat jong ka Sylhet district Bangladesh shushu USP ulayathu ba kitai arngut ki bala syakem kila judan kti ban penrung tu ya kinong Bangladesh sa India hakini ki khendiat benai balala lingba kathany kuliang rata cara USP ulaong ru ba umisba udin udai uba ki pulit kila thuet laslam ha ki babun teli ki weipat ki kies na kaliang ki pulit kila penrung da ka kies persya ya kitai arngut bat ka jing tokit kalaya chakman sa kani ka weipat ka khubor yo jing itho ka kong Trinity na ulat ka jela Usatya Pal Malik ubadang a ya ka khusnam Governors Award for Excellence in Public Service sya ka Padma Shri kong Trinity sayo kum kadak jong ka jing ithu ya ka jing sedang jong ka ya ka jing rep shenrai la kadong ya kani ka khusnam la ai ha ka sngi thoding ha ka jing yelang ka balalong haraj bahawan Shillong khublei shibun ngin saya sembiang bat phi la syai ka sngi